Kanegede ka Akashvani Shillong ka kubor ban pulia da Richmond Karluki. Kimat bakongsan jang ka kubor mentaka step. Menteri rang bado kari laban halor ka jing yo ijingai ka sarkar ban pen kubor gitan nong kendong ka India. Kakon nyotrap National Awakening Movement kalaong bahkan 4 Trailang bat kano ka seng haswa ka election sya ka KHADC namar bakladon hilagi jong gimat trekam. Batla perking bahai ke jing pahara ke thain kaput ke Tripura bat Bangladesh halor ki kubor badan ki kam lekno ka kubor ke babnya. Menteri rang bado kariu Narendra Modi ulaban halor ke jingyo i jingai ke sarkar ban pen kubor ki thain nong kendong ke India da ke pen keladur ya ki shnong hi thain nong kendong syaki slem jong ke jingroi bat jong ka kabu. Menteri rang bado ulong banado ke senam hajar khatsau ke sarkar ke layai syakri ya ki thain nong kendong. Ulong shosho bagi sarkar kelawan ra agilat trekam ban penti kena bagi jingdan kam bakongsan gipoi syabar okishnong hagi thanong kendong. Menteri rang bado ulong ya kane ha bakran ha kejingelang ple ya ka Gramin Bharat Mahotsav bahandreu sngi ha Bharat Mandapam New Delhi henen kesngi. Ulaban bagi jing ple ya ka PM Janman Yojana kala kentiu ya kithan basa kiriu luom kabalapan tikena ki hok bamare rengkat ha kithan balado yaki kampen roid ki posnam. Habakran ne kadege jingelang ke Menteri Pelatengka Kari ke Nirmala Sitharaman kalau ang balapan trekam iki babun ki skim na gebenta ke baha kamiat bat gejing pun kop bor ke yo kod iki baduk ki samla bat ki kentai. Kalau ang ru baha kene ke Mahotsav yaki tiar balasna bat penmi da ki riuluam bat na kathan chtelam mi ingi. Haga bala airam na ki bang on pen inam hagi basa baper balabo ha Bharat Mandapam. Kajing temu jong kene ka Mahotsav kalong ban kenteu kayo kakot daga bapele jingmut ya ka than chite lam mi. Kaseng khon nyotrap National Awakening Movement khnam henen kasngi kalong bakan 4 Trailang bat kano kaseng haswak election MDC sya ka Khasi Hills Autonomous District Council namar baka khnam gadon lagi jong kimat trekam. Ya gani lepen pau du working president ka khnam uba Thomas Pasa hadin balawai ke jingelang jong ka Central Executive Committee ka khnam. Ulong ba kaseng kadan laki jong ginong rem banya dai ke jat benrio. Ulong shosho balai keren bat baro ki kertong bay khoni ki election MDC bakin don bet ya ka jo ka thong bat bakim dai ban eno ya kaseng on da gila job ya ka election. Katanat kakot kakya ka sarkar pedeng kala penlong ya ka jingelang jong ka joint monitoring group ha ka baydai ba ka jingkiu ki bayo ka jing stom ha ka baring bat penhiar mensiam ha China ha ki khendiat tayo balalet. La penlong ya ka ni ka jingelang ha po ka jing penyat ya Director General ka Health Services ha New Delhi henen kesngi. Ki Rio Shampang na World Health Organization ka Disaster Management Cell ka Integrated Disease Surveillance Program ka National Center for Disease Control ka Indian Council of Medical Research ka Emergency Medical Relief Division ban na ki hospital kileshim benta. Katanar kokot ka kya kalong baka kami ito bhai ka jinglong jingman ha China balakarpat ka World Health Organization ban ay yaki jingtip ki babiang. Ki nongyalam ka seng Voice of the People's Party VPP henen ka sngi kilalit sning ha ka district riboy ban penito padba ki sangut ki kertong bani ay reng ha ki election MDC sya ka Khasi Hills Autonomous District Council ka banlong ha ka arpuwe tarik urampang. Kila keren padba aru halor ki nong rem ba ka seng ka yeng. Hagini kesngi chairman ke State Election Committee ke VPP u Dr. Kara Chan ula pendapat ba ki kerteng jong kini ki kertong ki bekentop yo ba isnai hing u bane kunuk umroi constituency u ba Matthew Makdo u bane kun na kanong po constituency u ba Upkerman Lingdo u bane kun na ka Jirang constituency u ba Banrikos Nongsteng u bane kun nak Umsning constituency bad u ba Kenjo Lang Rangtong u bane kun na ka Mauhati constituency. Lawan bani shimbentalang hagane ke jingelang du MP na Shillong Parliamentary Constituency u Dr. Ricky AJ Singkon u MLA ke Maulai Constituency u ba Bright Starwell Marbanyang bat kiwe kinong yalam. Kani ku kubor kawan Shapi na ka Akashvani Shillong. Halor ki jing snokya ya ka jing shong shingan bat ki kubor balayo shapang ki kamle no hajan ka jaka kaput bayo rung lat luat ka Tripura bat Bangladesh ki bor pahara ki perking bha ya ka jing pahara ha ka jaka kaput
Uwe ni kihe pulet ule tho baya kajing pahara lapan klan baha hagi jaka luam kamtam hajan ka jaka kaput ka Tripura, Mizoram bat Bangladesh. Ya kishipai ke Border Security Force lapan bon hagi jaka luam. Inspector General ki Pulet Keshnat Intelligence ka Tripura uke Chakravarti ulalet jengo ya ke distrik Unakoti bat North Tripura bat ule kendo kishipai benekran halor ka jing pahara baha haka jaka kaput. Ka jingalang jong ka maulai Social Service Organization nen kasngi kalekran bat yatai bau MDC ka maulai uba tay borlang pathau bonia kun no ki election MDC kum ukurtong klemseng da ka bami no na kaseng NPP ka ba udan menta hagani ka jingalang kinong kersyan kilawan na keleng kisnong jong ka than maulai haba penbenai ka rai jong uba tay borlang pathau ulong baulas ngap ya kasur ubabon bat ula pendam hakamat ka bor upat ba. Ka Miss Tourism India ka Irene Dekhar kan mi khamat ek India haga jing ko Miss Tourism World arhajar arpusan ka banlong Akashvani Shillong menta ukala lengkot ha Guangdong hagari China. Ka Irene Dekhar ka dap mi na New Delhi benesno aktilang bat kiwe kinong yakob na kumbahan rupau teli kiri. Ka jing ko Miss Tourism World ka thmu ban kentiu ke kam jungo kai perthai ha keleng kiri ka perthai. Ka Maulai Sports Club bat Karang Dajet United Football Club kila sedang ya ke senam temai dagi jing job ha ke OC Blue Shillong Premier League ha ke SSA Stadium ha ke madan First Ground ha Polo Shillong henin kesni. Ka Maulai Sports Club kala penliam ke Lightcore Sports Club da Shigol Lanot ha ke ba ubayai kara swear ula penkijar na ke benta ka Maulai Sports Club ha ke minit ke ba prapuar. Karang Dajet United Football Club kala penliam ekonong temai Sports Club da Saugol Lanot hagaba u Owani Jo Pajo u Benny Kriam badu Arti Hansen Pedang kila penkijar naga benta Karang Dajet United Football Club. Ha Mizoram kala don ka jingja hagabala thau ya ka history. Hagaba ya ukhlung uban nengkong jong senam arhajar arpusan belatip komu generation beta baby lakha ha ka Synod Hospital ha dirt lang ha Aizol uni ukhlung ubade ukhna shenrang ubakhia lai point UAR kilo ude uwe neki khlung ki ban nengkong tamban kha ha India ha ka senam arhajar arpusan kaba lawanra ya kapateng kabathamai Kalong yeng jong nu khlong kadai ka basa ha Khatla East ha Aizol. Ha bakran ha ka Akashvani News Aizol ka kemia jong nu khlong kalapan pau ya ka jingkeman ka bakraw bakala kha yu kun uban nengkong ha kari ha ka senam arhajar arpusan. Ya ka kenten generation beta lawanra do Mark McRendell ban batai shapang ki khlong ki balakha padang ka senam arhajar arpusan bat arhajar live kundai. Kaba pelong iki ka pateng ka benengkong jong ka generation beta bat kaba de ka bawan hadian jong ka pateng generation alpha. Kum ka jingra ke ka World Braille Day ka National Federation of the Blind nen kasni kala penlong ya ka jingyalang ha New Delhi. Ya ka World Braille Day la jurake ha ka South kala lengkot man la kasnem ban ken mau buram ya kasni kha u Louis Braille ubalalap ya kerukom thodak Braille kabala penan kam deki Braille kebadan jingduna ha ka bor yo i kabaplela deki bekin yo ban pule ya kikot Menteri rang ba ka jela Mizoram ulaldu homa hanen kesngi ulong ba yagi babon gi benta jong history ki Mizo 4 shem lalap bat tholot bat ulaken tu ya ki reu wat bnia ka history ban wat bnia ikini ki benta ka history ki Mizo Menteri rang ba ulong yakane haba plat ka kot Mizo history and the great chiefs of Silo Vandula and Ropoi Liani ha ka jingalang ka blalong hanen kesngi Bat katto ka kubor kalakot akan nega step ka balawan chapi naga Akashvani Shillong. Ha ka por prabajeng ina so baga Delhi station naga benta ka kubor ha ka ktin Hindi ka banbot ka kubor ka ktin pareng ha ka por prakat san minute. Ni pengen mau pikinong ngap ha ka por prashteng naga nega station pinyo ya ka North East News. Ka por menta kala janda partat prabajeng.